Na Rympei U News ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News. Ka National People's Party NPP Nongpoh Block ka la mih ban pynshai ba kam pat don satia ïa kano kano ka jingtip halor ka khubor ba thmu u MLA jong ka United Democratic Party UDP na Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem ban wan pynïasoh noh sha ka NPP. Haduh mynta kum ki nongïalam jong ka NPP ka Nongpoh Block ngim pat ïoh jingtip halor ka khubor ba thmu u MLA jong ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem ban wan pynïasoh sha ka NPP. Ong ka kyrwoh na u President ka NPP Nongpoh Bah Henry Nongrum bad u General Secretary Bah Bishar Timung. Ki ong ba ka khubor ka mih ba u MLA un wan pynïasoh sha ka party bad ban ïakhun ïa ka election MLA ban wan na ka NPP, hynrei ki pynshai ba kum ki nongïalam ka block kim pat ïakren ei ei halor kane ka mat ne ka tiket na ka bynta ka election. Ka block haduh mynta ka dang don ïa ka MDC ka Kong Rona Khymdeit kaba la jop don burom ha ka election MDC da ka jingtrei shitom jong baroh ki nongïalam bad ki dkhot ka block bad ruh da ka jingkyrshan ba radbah ki paidbah ka Nongpoh constituency ki la pynpaw. Halor ka tiket kine ki nongïalam ki la pynpaw ïa ka jingkyrmen ba ki nongïalam ka jylla kin burom bad sngap ïa ki nongïalam ka block halor ka rai ïano ban ai tiket ha ka election ban wan.